Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka M Crown Hotel Khyndailad Shillong, ka Three Olives Restaurant, ba la plie na ka bynta ban shakri ïa phi hapoh ka jingïada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ryngkat ka Cosmic Kingdom, ka jaka ïalehkai ba paw ha Shillong, ba la ïada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, ba la leh da ka Meva Enterprise. Ka Meghalaya People's United Front East Jaintia Hills Unit, ka Jaintia Youth Federation East Jaintia Hills Unit, ka Hynñiewtrep Youth Council bad ka Jaintia Students Movement, ha ka 16 tarik Rymphang 2021 ki la ïakynduh ïa u Deputy Commissioner jong ka East Jaintia Hills District u Bah E Kharmalki, ban dawa pynhiar ïa ka dor jong ka petrol bad diesel. Ha kane ka jingïakynduh mynta ka sngi, na ka liang jong kine ki seng bhalang ki la pynsngew ha u DC ba ka jingkiew dor jong ka petrol bad diesel ka la ktah shibun ïa u duk u suk, bad khamtam ïa ki khynnah skul kiba hap ban leit skul da ki kali kamai. Ba la ïohi ha ki kot khubor ba ka All Jaintia Tourist Commercial and Vehicle Association ka la pynkiew ïa ka dor bai kali. Kumba long mynta naduh Khliehriat haduh Jowai ka long 130, bad na Ladrymbai haduh Jowai ka long 100 tyngka. Te kane ka long kaba ktah shisha ïa ki nongleit nongwan, khamtam ïa ki nongshong ïew shong hat, khamtam ki khynnah skul bad ïa kiwei kiwei. Ani man ka sngi ka sngewsuk wa ïoh i chem u DC wa i na ka liang san seng ong i JAC. La ïoh i chem u DC ni hawei toh ka jingkup khñiang wa ba gari. Te na liang u DC da pynchiew wa na liang ïong u ïarap u kan ïa la u. Hawei toh ka ba gari hapoh ka East Jaintia ka ïong i. Te i kam u JAC i da kyrpad iwa u DC leh ha kajuh ka por u shim khia shuh shuh u ba u ïa pait u namta ka ba gari ba ha pait i katni chem chitom i paidbah ba ku ba gari khamtam u duk u suk bun ki bru ko um i leh u suk ba gari. Khamtam i khynnah skur leh wa pait katni da him ba gari ki nong gari kamai him ki kam u him ki paidbah. Te i na liang JAC i kyrpad jur iwa u DC u pait u katni khamtam i khynnah skur ïa u pyrshang u pynduna dor ïa ki ka da man ki khynnah skur. Te i kyrpad leh mut ïa ka sorkar ïa ka Meghalaya ïong iwa u ïaleh ko mut ka da man ïa u pynhiar dor ko ïa ka phniang hapoh ka state ka ïong i khamtam lada la mih ko pynhiar dor ïa ka phniang te ka ba gari ka nongku ko. Mynta ka sngi ngi na liang jong ngi kum seng seng ngi la wan kynduh DC la wan submit khamtam ngi jingthoh ban pynpaw khamtam ba na mynta ka jingkiew dor ka bai kali khamtam bad ka petrol bad umphniang. Na liang DC u la kular ïa ngi ba u ong ban na liang u ruh ba un bthah khamtam ngi association ngi driver ban pynhiar dor khamtam ngi bai kali khamtam. Na liang u ruh u ong um lah khamtam ngi petrol um lah ban shim rai mynta hynrei un phah kane jingthoh jong ngi khamtam sha ka transport department ba dei bad peit ban pynhiar dor na phniang. Na liang jong ngi seng seng dam leh ei ei ngin shim da kawei ka lad ka lynti ka syngkien kumno ban leh khamtam ban rah khamtam ïa ka roi ka par ka jingeh jong paidbah. Hapoh ri lum Jaintia jong ngi mynta shem jingeh ha paidbah ka leit ka wan khamtam naduh ka ba leit ïew leit hat ka pli ba ïoh 1 tyngka 1 piah hynrei ka bai kali jong ki bad ka dei ka thied kam dei shuh. Te na liang jong ngi ka seng ngi kyntu kynpham ïa u DC ba un shim khia. U DC nga khmih lynti ba u DC ngi East Jaintia u kloi ban ïarap khamtam ïa ki imlang sahlang.